Hadin bakaladon ke je perjemut hapdeng jong Donald Trump bat u Elon Musk. Kaladon ke tmaktin ke syirkhai bha hapdeng jong kini ki arngut kata. Presiden uba menta jong rui Amerika u Donald Trump badu Elon Musk uba longru u CEO jong ke Tesla uba longru u briu waru spak tam ha ke perthai uba don hapo jong ke rui Amerika. Bat kani ke je kan at jong kini ki arngut kalapan long yo Elon Musk ba un sim ye ke rai ba un haban thau no da ke wipat ka political party hapo jong ke rui Amerika ha ke sngi sejan. Bat ula thau ye ke party da ke ba ula ai kerteng ye ke party da ke Amerika party. Namar hapo jogorui Amerika kidan tang arteligi parti kata galong kawai kede ke Demokrat bat kawai pat kede ke Republikan. Hanrei lingba ka jing thauno jong Elon Musk saya kawai pat ke parti ke beletip daga Amerika parti kan salong lai tiligi politika parti ke bedon hapo jongorui Amerika. Kene ke rai jong Elon Musk kede hadin bo Donald Trump ulo wanra ye ke big beautiful border bill. Bat kani ke bill ke wanra do presiden do menta jogorui Amerika o Donald Trump. Bat hai kini ke bil ke badan hadu syajar cispa khat rupek EA. Bat ya kini ke bil lapen kela anyok hai ke sauturik jong matau benai Julai jong tau senam hajar arposan. Bat ki kat tu kini ki any ki badan hang ni gede. Ka any ban penklan ya ke jingyada kaput lane ke border security. Ban penlut pisah hadu kumba saupun rupunsan billion US dollar. Ban tei ya ki kaput jong ke rui Amerika bat ke rui Mexico. Nang taban penhek ru ya ke jing IPSA ya ke ICE lani ke Immigration and Custody Enforcement bad ban thau hadu kumba shi pho hajar tali e ki pus ki bathmai na ke benta tang ya ki officer jong ke ICE nang taban IPSA palat lai pho billion US dollar e na ke benta ban thung ban ai ke ji kai be ki tiar ban ai ke jing pahara hapo jong ke ICE nang ta ke don ru ka an ban khanglat ye ki tuk ba wan nabar jongori lani ka ta ka anti immigration laws nang ta ka jingpen jam ye ka jingsu khajana nang ta ki jingpen kala ha ka jira pajba bat ka jingpen bai thamai na ka bahaga met jongori Amerika kumta ka ni ka jingwan ra bat penlong aino jongori Amerika ha ka jelam jo president u menta u Donald Trump ka penlong yo Elon Musk ba un persya jo halor jo ka senjam ka shim da ka ri Amerika ha ka jelam jo Donald Trump bat dei na ka ni ka down na ka lyang jo Elon Musk u haban thau no da ka wipat ka political party ka tip da ka Amerika party ha ka sngi sejan ka ka Southrick jong to benai Julai ka balong ru ka sngi ya ka ba Donald Trump ula penlong an ya ka big beautiful border bill sha ka big beautiful border act hajar arhusan nagaleng jo Elon Musk ula ong ba ka jingthmu jong uban wanra ya ka ka party ka bathmai hapo jong ka ri Amerika ka long ba ban ai byang ye ka jinglai lu jong ki nong Amerika shu ula ong ba ka Democrat bat ka Republican kidi ki arteli ki political party hapo jong ka ri Amerika ki bala du jing chenya ya ki nong Amerika hadu menta bat ula ong ba kani ka party ka balai kan sarang penkiu ye ka jing start sayan hapo jong ka ri Amerika kan sa pelai lut ye ka jingmut jupur khat jong ki nong Amerika bat kan sa ai ru ye ka hok jong uwei po wei u nong Amerika shu lo ong ba kam sem thumu ba kani ka Amerika party kan don ye ka thong kat hadu ban job kum ye ka ta ka shuki president jong ri Amerika hanrei ka jingkwa ka jong ka long tang kumno pa don lang ha ka congress lani ka ta ka ying dor bar thau an jongari Amerika. U Elon Musk ula ong ba ukwa ban job ar hadu laingut i kita ki senator nang ta kuma pra hadu si phongut i kita ki House of Representative kum si benta bani don benta lang habasna ye gini gini an hapo jongari Amerika. Kum ta ni kalyang jo Elon Musk ula ong shu ba kani ker kum trikam jo Donald Trump kala bakla hadu kata ukwa ban ai ke jiada ya ka jingkran like lu jongkinong Amerika. Kwa baka jing kan wanra ye ka sensar ka khadar hapo jogori Amerika hagi digi snam gi banwan ukwa baki nong sna an gi bastant bak be shempang ka thong ga jong u kolong tam kumno ban yo ye kata ga jing panye dei sha kata ga jing dor bar thau an jogori Amerika hawa sna ye ki nuk an de ban sna de ga jimun jurlang jong baro kum taw lo ong ba ngadon kam ye ka jisania jong ki pat ba nong song snong jogori Amerika kum ba ka long mata ha ga jelam jong u Donald Trump haba usim ya ka nuku rai haba upas ya ka nuku an kadai be tangga rai jong u president marway kam sem la don satya kata ka ji ai jingmut lang da baro kiri khot jong ga ying dor bar thau an jong ga ri Amerika but ula ong ba daina ka ta down ga lang jo Elon Musk ula haban seng de way pat ka political party hapo jong ga ri Amerika khnang ba ki pajba kan yo ye ke jinglai lut kum ba ke long hai kini ki postnam ki bradap ong u Elon Musk haginong thok ku bor hapo jong ga ri Amerika ha ga janmet jong ga skisajan ku blesibun tat hadu be kan du ha ga way pat ka video